Kinohi ka school ha pokala majong ka MSSA SA haka lai phoi terek nailar ki lai kendu yumentri rang ba ka jelaw Dr. Mukul Sangma panikran halor ki mat jingdawa jong ka seng khamta ma ka beidei ba ka jingdawa ban kentia tulap no yakinohi kai SSA President ka Meghalaya SSA Schools Association MSSASA uba Aristotle Sirambai loong baka sengkala kerpat yu Dr. Mukul ban kentiu no ekatulap jongki no hikai SSA ban nakabenta ki food teacher jongka upper primary jongki school SSA nakaliang uba rumbai loong ba umentri rang ba ula kentu ki pakin long ki bayasha bat ka sarkar kan sakentiu ekatulap jongki no hikai bat kumjur nakabenta ki food teacher long ru ba umentri rang ba ula ai jungmut ba deben penhap no ki food teacher haka lower primary section number makinoi kai ki bahap apok upper primary kidei ki bahikai class 6 7 but class 8 kumta kan biang bala da penhap no yakite kinoi kai haka lower primary nakabenta ka jingmentoi ka jongki hi apa idai bar ka salary jong SSA teachers kato ke nakaliang jong ka government kala dep approve support ke PEB ya ka PEB ro kala dep ban approve ya ka proposal ka balong 100% kat kum ka jingpha jong ka state government tikumba kalong menta nakaliang jong CM ro ula kantai pan yetho yak amount amar balai wong bahadu menta umpariyo yak notification barkumjo ro nakaliang jong ka education department menta kala kadang don hakalenti ban bishar yak qualification jong kinohikai SSA ke badon kumba khat arajar saus pa prapawengut nalor kanik enhancement ban ai langro bat ka increment ya gitu kibala fulfill katkum ka kendon jong NCT norms te akabaidai bat kanik benta nakaliang jong ulang bangin yasha shipor nakaliang jong ke department kadang le wood ya kanik benta ban study ya qualification jong kinohikai itu kibala qualified katkum ka NCT norms kinyo ya ke increment katba kitu kibompat qualified katkum ka NCT norms kinyo ya kato ka enhancement ka state government kala pha shipor ke PEB ya ka PEB jong ka MHRD kala approve te hakabaidai bat ka salary jong 4 teachers nakaliang jong ka education department kumjur nakaliang jong CM ulaong yang iba hakabaidai bat ka ne ka salary jong 4 teachers hajin sisa mensua kila propose kanda hajar kanda spa henrai namar bakane kala ya class menta bat ka enhancement jong new SSA teachers uba hikai hak upper primary pada langut kamur baru new 4 teachers away ilong sangut tinakaliang jong ke department hakajing ajingut jong ka assistant haka kipor baladep baka assistant kala ajingut badai ban yung new 40 years old dai ban ai kaju kajing siu ban uni no hikai ba hikai upper primary kini kilangut SSA teachers tinakaliang jong ka state government kala pan 5 yang yakni ka file support department ban le ke badon kam tementa ka department kala dep pan kre yakni ka benta kala dep ban propose ro yak amount ka balong kaju baru SSA teachers henry ka basa ang ne ka baka department kadang le menta kan ya chekmat ka kam kalong ba nakaliang jong ko CM ulapan ya kajing menjur nak arsyan ka menjur ne em yauni u 40 years menta on pen kendria sa lower primary namar kum balong menta hapo upper primary kidon tanglai tali ki kelas kita kilong 6 7 and 8 menswa kidon south li ka pamun 5 6 7 and 8 te menta ka class 5 lakan tup sa lower primary te ka state government menta ka hakaching pet jong ka ong ba om idon kam show yauni 40 years ba undon hapo jong ka upper primary te nakaliang jong CM ula pan jumon nangila ni kersan em halor kani ke penta te nakaliang jong ki ngi action ngimdon ban persya ya kani namar ni kwa ba kadai ka security jong noi ka ni 40 years ba on scam te nakaliang jong wong ba ka government hi menta kamdon ha ka jingmut jong ka ban weng yauni 40 years re ka thong jong ka kalong ban pen scam ya baro kini noi kai SSA ke badon khat arjar saus pa prawengut kuntup yauni 40 years barkabasa menta ka state government ka dapat kre kalong kumbaong meniban pa yung new 40 years shopor lower primary di kumba kalong menta nakaliang jong CM ukerpat ingi kasun banyasya sipor ya kaba mangiru ngila menjor banyasya kat baka department karapan kre